Kubor nakaslem jong unongsan hima. Pi ka way ka bang yui ka long ba ya ka border dispute hi lada phim shim lem ya ka jing snow jong ki try muluk try jaka kandon vet ka jing bom hun phim la ba phin mudur ba ha ka jilla ka jongi ha ka ba ka benta jong ki try jaka kim de gi sopa tingi yui ba kane ka fear psychosis lane ka jing shong sir jong gi ba kalong kam kha kha hakini gi kindet panai hadien bakal awan pat ka sarkar ka thamai hapo asam ka ba i kumba lakerke ban pendep igani ka kam ka ba sampus nem thela ban pendep ka sarkar kami ru ka penpau gi kita ki modalities kum kata ka give and take kabangi upat ba ngi syong umdum kamot iyo kata give and take pin give ya ka pin take ya ka hato kandon kajing snowhun nang ta kata ka technology ban pendon kam da ka satellite technology ka kata kumno gidon ki satellite pillars ki balak ban demarcate ya kata ka boundary jong kita ki atli ki jela kini ki issues ka kumno kin pendam kami kita ka satellite technology nang no pins dang hato kitrai snong kitip ne em kitrai jaka kitip ne em tikini ki issues dungi hampet ha but kumbang itip hi ka border dispute ka kham long critical shakani kalyang jong ka khasi jengtia hi niyo i kata but lada ngimdon ya ka sarkar ka ban yang scam but pene bat nung syak jam ngatrai kan don kajing artatin nakaliang jong ipat bae PUE benta ka border dispute ka long ko way tam hakaba PUE ba ki basyong syakithan kaput barka asam PUE ke igi baca man kasngi hakachitayaw laisen kadan kani kajing ya kenat hakin kaput bat kani kawan lam ya kata kajing kani ba balai umla ban te song ya kini ki issues ngamong ba ha kapor menshwa unjudon ni ki border disputes ba ha kini ki kindet arsnem shiteng niyo i kalong ka ba kha niyo i ru ya ka statement jong chief minister jong kajala asam kumno long very confident ba ang sala ban solve ya kini ki issue without any complications rengi gitip ba barok ki sarkar mensywa kila persyang ban sort out di kani reclaim la ban poi siya ka decision ka batikna kabaan kalong the failure of governance hakabang iyo iba lawlessness prevails ngimpat la ko ban perkhat ru kumno ba katnat kababat ya kareti ka dustur jong ka jingbat jong ka an layo iba complications ki babon bahagimi nimla ban mudurru ba kidon kithan ki jaka ki kendong hakani gejela hakaba ki pulet kimla bakin maintain ya kata ka law order kumban expect ki public nilayo iru hakani ka jingwan jong kani ka klam ki babon ki issues ki bami nakato ka-sanction ba yun ng central government karukang pendon kami kita ki-sanctions PUE bade kumno ba ka-pandemic kadangyay long kabama kumno ngiyui ba ki-issues nakabenta ka-inject na katikaru ki-yaimi nakapor siya kapor tikini barokhat kita ya kaimlang kasalang bat PUE hakabakado kumno kahiran kayo kakot ka economy hakari brokaway kalahyar bat ka economy hakastit ka jungilele ka budunay kita resources kalanang